Usamla Edmond Ulaong bakani ka jingtre yaka surok NHR Rio North Shillong Pusla kade ka company ka bratri torti bat lawer yak seng bhalang ba pher ka ocean ba pher bat kinong nya kali banya mi chakmat banya persya yakani ka jingdu kimin sim ki bakodor kamde ka sin ka baningkong ndai ajan man ka por Ulaong ru babun ki jing ki mat kumta ulawer ban khot bat ba haka at kandai tarik kandan ka jing ki hakmat ka minis ki triat punusla ban persya ka jingtri torti jong ka company ya kani ka surok kumta la kerpat makin yami renti akapor khat architeng no phaisngi lingba kani kalat pathai kubor ngawan bat penpau bat khot bat wer ya phi ki pai ba bai jong ka than riwar mingi barok away ngami shakmat hakani kapor lingba ka jing sngokhia bat Sgodom bat subitar ya kani ka jing jia hakini kisngi kiba Shaban haka khando lingba ka jing tua hangti hapo ka thai muli lingba ka jing pentrei lingba ka ni ka surok na Shillong Shadauki ti kumuwai na pleng usamla ubajumi shakmat na ka benta ka jing jong ki pai ba hakanu gunu kapor hakanu gunu ka jaka ngajumi bat kani ka surok kamdei tang menta ngajuang epi nrei ka dei na du basdang ban pentrei ya kani ka surok ngala shim ya ka issue lingba ka jing trei torti bat ka jing trei nila bandong ba kani ka company ting ka trei yangi ban pen up shrip unu ban snubok ula ban yap lani ula ban du ya la ka jong ka jingim tinga shim ya kani ka kabuk sia kani ka por shapi ki nong song shnong ba jong ka thain riwa nadu ki long kme ki long kopa ki khon samla ki seng bhalang ki badan hapo ka thain riwa ki association ba per nadu ki driver truck association nadu ki tourist bat ki wei ki kinja association ki kali ki badan hapo ka thain riwa ba ngashim yakani kakalat ban pedip syafi ba kamsim jenga kamhun tambangan syong ban kelikti nrei ngami syakmat hakani kapor lingba ka jingjia na kapor syakpor hakani ka surok ka jongi kaba kamde syu tang hakini kindet si ke jing tua ba ngiduno yakini ki mensim bakodor na kadong ka thang ke jingi nrei ke jingdu yakini mensim bakodor ke jingi kalong daki phaungut kiba kiladu lingba kani ke jing trei yakini ke surok te dei lingba kani ke dau ngakhot ipi sei sin ba na kaliang jonga ngala shim ya karai rangba banmi syakmat kum hakani ka sau ka sian kaba kadong ka thang ke kandu jing na kapor syakapor lingba kani ka surok nadu ki nonglet ki nongwan ki khna puli ki samla puli ki jongi khamta me ki tu ki bapang ki besitom ki bayat lingba kani ka surok ki labun ki bamaki ki kandu jinge na ka por sha ka por hakani ka por nga shim kum wai ne pdeng samla banmi shakmat ban khot ban wer ya phi ki prashnong prathau ki samla ki nongshong shnong ba e jong ka thain riwar ba ha ka arpu khundai tarik kata kalong haka snibalang ngan sa don ke jiaki hakmat ka mini sekretariat ka badan hapo penusla ban penbor lani ban persya ya kani ka company bat kumju ya ka sarkar halor kani ka jingtrei torti ya kani ka surok ka bahaba ngiya kendu bat ka bangimat ya ka jing sosi ya haka jingim jongi ki paiba ki badan hapo ka thain riwa ibra ko wei tinga kentu ban ngakhon ngawer ya phi ki prashnong prathau ki association boper ki seng bhalang ki badan hapo ka thain riwar boper ki longkme ki longpa sa hisien da kamen sem ko basokhia tongin yami ringka ngin yami renti ha ka arp khundai tarik ha ka por khat architeng bangin ya kendu bait hangthe hapo ka mini sekretariat ka bahab ka badan hapo penusla khnang bangin peni ya ka jiatli kum ki nong song shnong kum ki pradong prathai kum ki paipa ki bama de jinge nin peni ya ka jiatli ya ka jingtrei torti ja ka ni ka company ya ka ni ka surok nin peni ba kum ki paipa nin mi shakmat ban penpau ya la ka jong ka jinge ka jongi ha ka ni ka sngi tenga khon aware phi sai sen wat nom klet nin yami renti kum bangi angnut kum bangi jukren haki lenti ki singkeng haki surok haki dukan sya
tementa ka por ka lade yangi bangin mi ban penpau ya ke jing persha ya ke ni ke sarkar bat kumju ya ke ni ke company ka bala trei man ka bala trei torti ka bala kta shisha khamta me ke jingdu no ya ki mensim riu ki jongi ki badai na ka dong than jongi riwar ki beladu no ya ka mensim lingba kani ka surok ka ba nilai ya kendu labun bun senan menta desa sen nga khot pi ngin se kendu bet ha ka arp khundai terik ha ka por khat architect hangte ha po ka civil subdivision ka min secretariat ka badan ha po pun sla banagar pat pi ki seng balang baper ki kenhun baper ki seng long kumi ba kani kamdei ka politics ndai ka dei ka issue jong ka yap ka im jong ka dong ka thain riwar bar ko we ngishim ba kani ka dei ka jing e jong pai ba kamdei ka jing e jong no ka dei ka jing e jong wei pu wei unong shong shinong ubadon ha po ka thain riwar lingba kani ka jing e ngin yami ha ka ar khundai terik ha ka por khat ar beje ban ngin ya ra ru yela ka jong ki plakat yela ka jong ki plakat ban penpau yela ka jing penrem ka jongi ya ka sarkar bat ya kani ka company ka ba pentrei ya kani ka surok dingin ya kendu ha kani ka sngi ka ba nakaleng jonga kum wei na preng sama ngala shim ya kani ka rai rang ba ban mi shakmat ban penlong ya kani ka jing khi kum ka jing khi na ka benta ka issue jong pai ba ha kani ka dong ka thang ka jingi dingin ya kendu bai ha ka ti ka sngi ya kit bok riang ya phi ki pai ba khnang ba kani ka si ka long ka si ba job bat ka si ka bonon ra ya ka history jong ka thain riwar ba ki thain riwar ki pai ba jongi ha pok riwar ki di ki pai ba ki beteli na kam ta ka issue jong ka dong ka thain hi bra ka wei khublei sibun ngin se kendu ha ka te hi ka sngi